Ke Sarkar Jila Kalathong ya ka komiti kabakhle du uba F Kharkongor IAS ringkat laingut ki dikhot ban pin bhai ka rukom thepkam ha ka MPSC minta ka singi ka lai tarik uyayong katei ka company kala khot iki noyalam ka KSU ban wanra ek jingmut jong ka seng halor ka rukom pin kala ya ka MPSC lawan mi khmat du chairman ka KSU Education Monitoring Cell usamla Ruben Najier lembat arngut ki dikhot hadian ke jinyalang usamla Ruben ulaong bakimat bakaseng kaladep Aisha ke Sarkar na du menchua kibakot hadu arpotli kilayo banyatai bat ka komiti kala priangi kini ki jing ai jingmut batkin sapa shaka Sarkar ban thau an halor ka rukom pin kalai ke MPSC ka KSU kala pinlong jingaki halor ka rukom thapkam ha ke MPSC namar ka jingdon ka jingle thurmur ha ka rukom pin rungkam nakaliang kaseng mentara sengi ila cha khot ha sumban nakaliang ka komiti apala lam khmat ba FR Khongor ibdi commission secretary jong ka home political department khajing don kat lang jong Professor David Simle ibalong ku member but Serling do ibalong ku member commission secretary jong ka law department personal AR department buat ka babat secretary jong ka law department badi member jong ka committee dia kani committee hadin kajing ki nakaliang kaseng ban wanra ya kajing kala hapo ka MPSC nakaliang ka Sarkar kala sengap ya kajing ujo nakaliang kaseng bat kala na thaw kanika komiti bat kani komiti nadu bunai January kala pala chuan kong ya ka jaga khobor joka ba kinu ki ba don kanu ka suggestion bat phaya ke MPSC bikin tho kani komiti bat ka por bat nakaliang kaseng ru nila ai kiju ki suggestion ki ju ki mat ki bangila dawa na ka Sarkar bangila aish bangila samit po konrot samaru atau ka por badan ka session ki apot ki mat jing dawa na kalian kaseng bad ka minta skiru ni ai kita ki bu ahmad juki kita ki apot ki mat jing dawa jong ka seng menne ka jingelang nilai discuss iwi point nakaliang jong komiti kira shim ya borok ki suggestion ni kita ki mat ki bangi ai mengi but kinsa aya kata recommendation syak po ka Sarkar buat ka Sarkar onda layo kata recommendation kan sa thawi ti an ban kumnu ban pen kala ban pen thama ya ka MPSC di tangi jingstang but ni hap petru ki nakaliang ka ni komiti kan sa khot ki pat ba ki bala ai ki suggestion ki jongki kumnu ban pen pha lo ni benta but onda la ada bio lifti borok suggestion kin sa la ban wan kanu ka point bakila ban le ya kata ka benta kabat khamtam ni ya keren ru halor kani ka komiti ba kumbingi ya kini kisni ni kwa ban pen pha ya ka MPSC menta nila don hakalenti ban pen pha ban pen thama ya ka MPSC Henry ngi iru aki ni kis benai ki baladep kisnan ki baladep bikila mi kini ki recruitment board ki bapher ni ka jingmi jong ka medical recruitment board ki education recruitment board ki be wala pen mi daka Jela Meghalaya te kini ki recruitment board menta kumengi ihi kimdon kini policy ni ki rules regulation ban tungkam tungjam menta lara borok ki department ki don la ka jong recruitment board tekan mentoyu ini bangin penthmaya ka MPSC tingi la ikran lor te mat ruba kani ka recommendations ka bami na po kani ka komiti ke dei ban pentrikam ru sekitu ki recruitment board namar kumba pi kini ki recruitment board menta monu ba pe ki brio ki badan nakatuko jugo department aba ki brio badan hatu department ki recruit ki cut advertisement ki penrung kam tekamut ki kadon kala pendon kata ka jingla siliang plus nanta bakam don kanu ka rules kam don kanu regulation kini lihat benai balada PE ke bajai ki staff nurse haba ka medical recruitment board kipen mi ka result ki declare ka result ar license hadin balada beli ka result ka mi ki bun ki jikulma haba ki jingkli ki bakla ki answer ki bakla but katu ke iki baro kala ale dekan recruitment board Henry onda ngila epek sani bhaya kata ni wat jana ni bakam don kanu rules regulation te kamnu kanu ka board kan tarikam don kanu rules regulation ya kam la patha bi ki doctors ki doktor kin pej ya kin pej kin nongpang kin ya kam jong ni kin pej ya kata ka kam tungjam terkadang don kam
bah kini kita bun ru dan kam ki beri ke belong specialist ki bastu ya ka an ki bastu kunu ka proses ban tungkam tungcam kanang ba kanu kam long ko da kala ami ka recommendation na kani committee ka ju recommendation kin pa kini ka bun ru kanang ba ka tungkam tungcam ya pa jela kalong ka bakru